Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam kasur kinong maulai kila kintu ya sarkar ban pinchitam mi ki pulet ki badan kti ban shem ya kajing im jong uba cher Starfield. Thank you. Kani ka kanhun ka bakan thop ya ki lai tli ki seng bhalang ka KSU FKJGP but HNYF kala dawa na ka sarkar bagadi ban pinchitam mi ki pulet ki badan kti ban siat yap yo nong yalam barim ke HNLC uba cher Starfield. Thank you. Ha ka step jong ka khatlai tarik unailar arhajar arpuwei. Kini kinong yalam kila ong bakat kum ka kai phot kabala IT sya ka sarkar ka kedaw syai beki pulet kila pendan kam baklai ka bor ha ka por balet ban khanra ya ka ying sa unong yalam barim ka HNLC ka kai phot ka kedaw syai ru ya ka jingbam ler jong ka tanat tre kam jong ki pulen kinong yalam ka sur kinong maulai kila pen pau ka jingbam ya hap ru ya ka jingkran menteri rangba ukon rat ki sangma ban pan jing syai na ka tactical team 1 ka badan kti ha ka te ka jingja kakinhun ka dawa jor na ka sarkar ba ka ban pensitam ki badan kti kat kum kaan bat ban weng kam shwai gitu ki badan kti nakalian juni sun namoral limbaga KSU FHP but HNIF te kumbang ilai ya kan ka report ke belami ya kan si mana kalian juga yang kesan kilahun bat menjor bat yang ya ka report bat kilahun ya ka belami ya report te kum nakalian juni license ni kesan ni ka yang kesan kalau menjor bat kai bang aso manong bakai bang iso manong ni kolong ba kajing sya sim jong ba Charles Starfield. Thank you bang pa dua blay kalau sisa kebelasu kala dei pa ka preplan ka ban sim ba kajing ka jong kam dei bang katakar kom bang makimot banit kam kajing wan jumi ban tulong kini ka press conference akani ka jami ka bang ta kadai lor ka banta ka bang ilai ka report plus submit to justice ti by pay syara sarkar bat la table ru hapo ka house bat hadin habang la study pa ya kini report ni iba na kalyang hi jong justice ti by pay la kdo shai ba kita pulit la pendan kam da bor ha ka ban let ban riet ya kayeng kasam ka jong ili chara ti tangkil bat kita iru ba pulit la bakla ha kani ka jinglet ban kem ya ili chara ti tangkil te habang ipek ru report ngi i ba swang ba kinlet bandrit na kalyang di top officials jong ka police department kila brief ya kita pulet ki banlet ban kem ya iba Chesterfield. Thank you ba ki banlet ban kem ban day ba ban kem MEE ompat ba ki ba hadu pan sim ya kamun sim ka jong i ba Chesterfield. Thank you hadin mengenai i ya kejikran kalian kayeng keseng kalian kesem boong ba kila pediang dia kata ka report badru ba kasok ki dawaru pat ba sarkar ba ki dei berpensitom ya kita ki bodon kti lani ba ki register case lani ba kin ada kata CBI te la kalian ka jongiru ngi sungtu ba kani ki jingil pun ka jongi kadang lom 50-50 kampat dei ka job sebelum ba sarkari kali ban sim ni ka jingil clear bat kali ban kem men mador kita ki ba kesorga ka tek kita kerteng baru ki bedan ka tu ka thop ban ngaso ba kamde ban islam ya kan ya ban ngaso ban angro ka tu por ba ka tu ka jinglet ban riap ya ka yeng tu ba Charles Starfield. Thank you ha tu stop halai tarik ngaso ba ka dei ke bla feel pa kum ba ka tu ka report ka kedau syai bat keren ba ka jinglet kala let bat pendan kam plat ya ka bor ka turki hadu ba kelas sim senang ka jingen ka jumu ban ngaso ban ba ka tu ka jingja ka tu ka mir ba kishulet ka jingdom untuk bagi klam yo iya no Andrei ngaso manong bakila alek ko hatoi ye alek kum kinam to pen pra ka dingkang habak try yang kila sa pen pra ka dingkang ki haban pai we bawan we bayu Andrei pedang ka jingwan penban na siap no yu ba Charles Starfield. Thank you jaba to kami jaba please kang jaba khimi kalok ni kikon ke iban ja to por ke iban ja usbo la da siap la da sim ka jingem to kalok kikon kiti ban ngaso ban angru baka police department la fail ya ka information ba ka jasa ka jumu ba don ka ba kita ki bodyguard hundra ki kikon ba kani ka agent feel jog police department ba kem semyo ya information ka ba faka ba kem semlat ka takalti man kem brio hak por mustab men shay kum malawang hak to ka report balada ki up sa kum ba arkanta la ganta nga try la ki kem por mustab nga try kani ka jingja ka num ja ka to mustab ya ka sarkar
bang kam dei ban su ngap ngani ban su shong klikti bat kam dei ban su hun ni ba kai banja ban ngaso ban kalian juga sarkar ka ban le dapat nge bat ka ban penstom dapat nge itu bedan ti hantu baru hak stop khalai tarik ki balai ban sim ka jingam ba charus feel thank you ban ngaso ban hiru ba kumbang ini yang isi ka jinjang te po joai ang te po joai ka jingsha ya ka jingsha punyak jogi ka jingsha shimno jogi ka tungan ingot ki koidi balai phat nang tu ko kotok ka sarkar kalau suspend kalau winkam ya ki pulit badan tu te akan ikti bom taru kali ka report ka bapa pun ni ka sarkar kam dei so ban pensam bat kadiban kam ben no suspend bat suspend ki badan ti tu baro bat kadiban biar no sakmat makin so ailan ba kini ki badan ti tu kimyo ban ya ka jong man ngim kwa ba ki kon samla jogas tang mola jogas nam jong kari khasi hi bar kawai ba kin ma ni kun kini ki baro ki jingiak mansuk nomor ko mang lai he kisnam ki bladab sibun kisam kasi jungi kladu hakikatan suloi balga somanong balada ka sarkar ka ailat kuni ka pulis parnang asai kanum salia ban shin ni rajim yanu lada kidan ke suba kalai kani karwa nakalai jungi ku klaisan. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.